Skau ya ke program ya dei bat kadika jani. Mr. Chairman, kini kalau ka program ada jami kamita. Ini chairman dan chairman juga singing committee. Ini puli dua di mes joyful dari senang siang. Ini akan jingkan periang nak balang. Ini lom kijing aingu, kaplan lom kijing aingu ini akan choir nak balang rat wetang. Ini akan jing penbena. Ini ya ka singing festival. Apa kajing alam joy mesta ya angut thaba. Bakini kilong kino rai. Solo nak kajing sensamla Norenyang district. Duet nak kajing sensamla Kli Mauli district. Trio nak kajing sensamla Plangdilon district. Quartet nak kajing sensamla New Northern district. Choreography nak kajing sensamla Northern district. Choir nak kajing sensamla Marusia district. Acapella nak standing choir jing sensamla Northern Presbytery. Kene kalau ke program hang di Chan Mit Amita. Haka benengkong apan pau ya kejing sngowo. Ya kejing bat kejing snai kejong play. Ya kabau layalam yingi kumni kumki kon samla jong kanong Stone Presbytery. Lengba jong ini kejan min. Bangin ya don hapo kani kejaka. Hang ni hakabalang hakli maulay. Ngapan paru ya kejing sngongo ya ublay. Ublari ubla sumaringi. Lengba jong ini kesengi habang iyo bani nalagi jong giying kisam nalagi jong ki balang ki bangingi don bani poi syagani kecaka ublei ulari ulo sumar kelintia ki jongi iwei po iwei pan paru ikajing ngongo ya ublei basisha kani ke program kapakum kani ke puar Niladei ban penlong haus nem ar hajar ar pau. Henry nagi egi bela jelong agani ka perthai. Ni aingu sa simpan hapteng jong jing do jingkerman. Nrai ngidang yo agani ka la. Lengba jong ni snem ya ka bangin yo ban pendan buram. Yau blai lengba jong gani ka program. Ngapan paru ya kajing pedang snobhai pi wei baro nadu kinongkit kam jong kajing sang samla jong kanong Stone Presbytery ki pastor ki teman besan ro pastor ki dekat ki delicate bat baro ki noishim benta lengba jong gani kajing syakri kajongi yoblei to blei un yalam un don rengkan batni iwei pi iwei abo ngin sayo ban pendam ya kajing syakri kajungi lengba jong ini ke janmi kan long da kajing yalam kajong blai ujongi ngin teng ya kajing syakri kajungi ya blai lengba jong ini ke janmi da kan nombar jing ruai ke basau spa sau pulai jing ruai nombar ke basau spa sau pulai to yalam yingi ku kenruan kat bangi dang ya syaprang agilanti bat kelain ki bangi kendulang ki ele kado bat nensin mentai lasyibet sun ki jing pensoi jong keperthai ki pendam dajing bomhun hadiin badap kini ki jing ruai Miss Joyful Deres nong siang in sayalam ingi da kabapule bat banduai tungin ye yang Tu yalam yang ikutkan rakat panggitan ya syafran akilanti epakelan Kia leka do
non yai ki ba chul liu he kai try te ngan sgo klein a ki ling at pelung chong ki ngan shem kam ching le ran ai ngan komit sha ke lumba ke paton sha shelyang wa ai ngan bat ka tika chong me ha ke ko trai ba ba. Ashwa ban pendam jing duai puli kendiat nak ketin ke jong ublei kabapila ban syam nak kitab kijing ruai sam kabashispa bat kumjur ngan syam gadekhat kebaningkong bat haduk kebasan kumjur ngan syam nak shiti shopol siginong Efesos kelenong kabandriu ngan syam nak gadekhat kabashipau bat kabakhat wei ikentin kebadan haka ki om kumni tu ya kan ut ngau tenat ya utrai phi ka perthei baro tu chakri ya utrai da ka jingkemen tuan hakmat jong u da ka jingruai tu tip ba utrai ulong ublei long ma u bala thau yangi pat ngilong ki jong u ngilong ki priu jong u pat kilang brot ka cakap plang jong u tu rung saka khrdop jong u pat ka jing aingu pat saka plau jong u da ka jing yaro tu aingu ya u pat tu kurhu ya ka kerteng jong u Naba utrai ulong ubabha kacing isen ai jong u kane bom cukut pat kacing shisha jong u pateng la pateng benriu ha ka bawai no tulong ki baklan ha utrai bat ha ka bor kacing klan jong u to king no ya kacing king atiar ka jong ublei baro pa phila ban yeng persya ya ki puithap usaitan ti ka toy ngel yo sngaw nak panpuri na tin ka jong blei nin padam ni tuai Seisin pat ni wana jan jamia blei blong pa jmu beneng ha kani ka jan met jong ni ka sngi ka pan reu jong ni tayo trai kum ki kun ki jong mi ngila mi dai jong ki palang ki jong ni nap tapan wani ka ban ki kani ka jaka kan tang khoi hang ni ka balang kli mauli nap tapan yo ya ban syakri bat pan pendon prom ya ka kerteng ka ba im bat bun bor ka jong mi iwan ha jan jong mi blei blong pa jmu beneng dap ka jeng ai ngot mar mela don ring kat nadu mene mesta bangimi kin ku trai nala ka jong ki balang ki jong ni nala ki jong ki district ki jong ni bat kum juru kin ku trai pangiwani ka ban lum lang hang ni ha ka balang hani hakri mauli na ban ki kon jong kanong stoin presbytery nam taban yo yak ban syakri bat pan pendon burom ya kerteng ba imen bor ka jomi ngadap dak jeng aingu ko milasya sengo bahaya ngakum ke syakri batolot ka jomi ngalong ka priu ka bayo kabom kabalat tolot sibun kin utrai kham tami ka ban syakri ka kerteng ka jomi rai memcom la ino ya ka syakri ka jomi mela khot na ka we ka por sa ka we pat ya taban yo yak ban syakri ka kerteng ka jomi trai na mar ka tangga sengo ya ka ban aingu na mar jidon ringkat ka milasya sengo bahaya ka syakri ka jomi ka bayeng hang ka jaka kan khut ka jomi nam taban yo kin kutrai ka met ka ba koi ka phia mila palai sibun ki jing pang jing stom mila palai sibun ki jing ak jing mai ki jing ban sau ki ba ablan tia jongi kin kutrai kum ki kun ki jomi trai na mar ka tangi don ka dau ka ba krau ya ban yo ya ban yeng ka ka jaka kan tang khut ka jomi nam taban yo ya ka ban syakri ba pan don burom ka kerteng ba im den bor ka jomi kanong itap ka jing kemen kum ki kun samla jong anong stan presbytery pangin yo ya ka ban yuan ya ka ban lum lang ni ka jaka kan tang khut ka jomi na ban taban yo ya ka ban syakri la ya ka kerteng ka ba im ka ban bor ka jomi o nyis ngau thu kin ku trai bangilong tang ki kun samla ki bom syam las ngau thu pacham phang ai rai ka dek tang ka bor ka jomi ka pala ya ka ban kun ngau pha pat ka dek tang ka mon ka jomi ka pala ya ka ban yalam kin ku trai ka jing im ka jongi hadu ban poi ka ni ka por ka pamenta don ringkat pami kham tam ka jing im ka jongi kum ki kun samla ya kundu sipun ki jing ki jing yele ki ba ya ia kendu ka jing im ka jongi ka pamala ka sgi rai don ringkat mami kham tam ka jing im ka jongi ka ban
pakan japur thai bakum do ngila ya kaban yang skam kan ku try bakini ki por jong poman ki wani kaban yeleng shop ya kajing em kajong ikum ki kun samla railing tak leng bada kajing yelam ka pastat kajong men sem bakku jong me in yai job na ka wei ka por sak wei ka por don rengkat ya ki kun samla kan thai bat shinrang bat kum juru kan ku try ki nong yelam kham tam kan ku try bakum no kila ya kaban kit na ka wei ka por sak wei ka por ya ka ling kor ka bakhya ka jong me rengi yo kan ku try ya kajing pensai por ka por men sem bakku jong me na win yo ya kaban por sak tak thong jong kajing job don rengkat mami kham tam ni ka mit ka bomanta bo shokri jong me un yo ya kan ku try beri alam yang kita por ke pakor dor kan ku try hoi ke jing pen krek kalong na upriu kan ku try baba raga ji alam bastat ke dai nami par ke jing pen yat kalong nami kan rat hakani ka por bakni ke lip madamenta sim krat baba kam tawi ka pada sedang na ya ke jing roi syakri ke jomi hakani ka por bamta nabi gini barok ngesngoi ka ban pan bat putih haka kerteng jus krus belong bim jongi badanduk mentat artaba upam cukudru. Ublay niyo ban kerku nakabenta kajing puli ka tien ka bakot ka jong play bat yi kisimbo jong kajing duai ublay kerku lang ru yingi ki basngap mat ki basashko ya ka tien ka jong play akani ka por ya poi sa ka weipat ka benta ya ka bangin sayo ya ka jingkran pedang nakaliang jong ka balang Tenga kerpat ya inong keren pidang jong kabalang bansem ya kani kapor Master Chairman jong kajing iseng samla nong Stone Presbytery ki nong kit kambaro jong kajing iseng samla bat jong ga singing committee jong kajing iseng samla ki pastor propastor ki teman besan ki bala banyak don rengkat lese om baro katukan ni ngangit skam bagi don kham tam gitu ki teman besan ki bedang kham kham syat kham klan bedang kham samla batru ia pi ki kun samla baro naga presbytery nong Stone ngayeng hangi kum nak benta kepalang ban priang yepi kum gajingi sang samlah nak benta kani ka praise and worship kabala kabangile don lang hangi menta po juga palang kri mauli kapor kalong kapor kaba kimba kini por menta nrei na kaliang juga palang Dekabuit dekabor baro kat kabangila ni persang ban penbit penbiang ya kijong dong kam tam aga bakum kani ga cacing eseng kabale sing idang susdang tang hagi ar bat laisin bengin yo ya bakum kani nomor kita kadang longru kaba syam jenge yang ikum gabalang hagabakum kan ukur kom ngin penkre ngin penbiang ya kijing don kambar ngilai superkat namar berkata kijing iseng samla ngin persang ban penwandur kata kerkom bahkan long hagadur jom kisamla jadi pia pej mapi ti balong nem kumta nadu kanega pandal ini jing riam jing bej berkhoj ni persang ban le kata kerkom kum kisamla jong kejuk pementah dan rei lada kampat idei kampat ibiang lani kam yaham kata rugi panmap ya pi papinom snui lada kapor kadang sya bagi dang yo ego galan ngin sepersang ban le kat kum kajing yadei agar kom jinglong jingiseng nagaliang juga balang ngil perkat bakat kejingiseng samla jong kenong Stone Presbytery kabangila aban ong kalong kawai negi presbytery kebal kamhe pa segini kitang
dan ring yo iba pilong tang kendiat tang kat ni segi samla jong kenong tuan presbiteri isya gi babun ba dan rei perkat bagadon la ka jong wat aga jing syakri bleiru don hi hala ga jong jing sultanat kidon ki bas sultanat aga jing yaseng praise and worship kidon ki bas sultanat hak balong jing yaseng perkat kam bat hi babun gir kom long jing yaseng namar kata ban ong pinia poilud ngatrai ke artat kini ko por bamentaru ki babun ki kon samla jumi le si kidon hai ki exam final te nak tar kolong koi gedau ko penlong ye pi ki kun samla jo konong ton presbiteri ba kim samlala e ban poilut nak kalian jongi ke balang ru ngidon hi jing kendiat ai jing pen kre namar ke bakum kita kemi kendu den rei kum ngalong nu bastang kat pala padon kepuj kepor ke jongi persyang banle ibab hatam nak menta jong pi samla pa pinyo ke jing syakri ke balai lu ke jing yasat ke jing kemen namar ke jing seng ke long kumta ba pin nomdon kenu ke jing wit ke jing ha ke jing syakri blai ke jong pi baro te kum ngalong na du bastang bangayeng ni nak menta ke balang te kum ke balang ni priang subha ya pi ki kun samla baro ki bala poi na du kini ke por pamenta bat ngejru kin kambun susu haga singi ke bala sai ting dang priang subhai kiru bangin yo bane sekri lang yo blai de ki jing ruai sur ki babang ki batiang jong pi kum ki samla jong kanong stoin presbiteri tingam radon sipun ke ban ren lene ban ong ndai tangkum gadak ka jing priang subhaya pi tungin sekri yo blai dari jing ku bat ke jing itenat hagiliang baro dek kapor golong bakam kret le si ngien sayo no ay ban ya je program ke jungi de ngatrai bangan ya kublai lut ya pi baro ko ini wei pe wei le si ngamla bat ngadon ke jinge ke bas kham bagi tu baro ke bala poy ke ying ke sem ke jong ya jong ga balang ke jungi kila pediang sobhaya pi kele kenjut keti kele kublai ya pi tenga menta tangkum gadak banga peni ya gejing kublai lang ya pi barakon dengan ai tangga keti jing kublai yau caman jong kene ke por menta kum gadak banga kublai ya pi baro tenga sobha ban karpat ya caman wadlai yang kam jengai ru in wan nang ni kam jan ta kublai cibun blai kurku don kalamat pi lengba jong ni jing sekri blai hakne por pemerintah ko blai siman den nakaliang jong ki samlaru ki don ka jing ai ku blai di jing ruai nakam ta jong pi ki prasamla di kinir bile krek ni dengan ya sengap ru se ki jing ku blai de jing ruai ni ki samla blai kurku nakam ta puram jong amen.
Nga sngobha ban karpan I teman besan pi rentong bain sngobha bain penkentang I kini kicingai ngo. Dongen ya doai. Ku kupa jungi bah beneng. Nyai ngo me ku kenra. Namar ki jing isnai ki jome. Yagwa me oblai melayalam. Ilagi jongi kun samla jong nong Stone Presbytery. Yagabangi don kumni hak de kapor. Banyak lumlang hang ni kabalang jong me hang ni aklimuni. Nagabantagan ka praise and worship. Festival of praise and worship. Ya kabakum ka jingisang samla ko kanran. Yo ikaban penbaik hagan ka po. Tribe bisnay nga raduhay na margata. Ya ka jingdon rengkat ka jome ko pa. Naru bas dang kumni. Bad hadu ka singi ka belasay. Baro ka singi. Hadu ka babay no jongka. Ku bahabi bisnay. Kumki kun samla jong metra. Niwan ra ani ka por nam tak ni jinga. Kenlong ayu ka nyau lay la dang ya jujor. Ya kita ki jingker khu ki babatam. Ya ka mela sumar mela ker khu ka jing em bijongi. Mela aya pedang jungi. Ya ka kop ka sam. Mela aya pedang jungi jing dap ker hai halaga singi. Ndai ko pa bi bisnai wada long tang khndiat ro dengin dwai na marta ye ko me man kar khu ban kon ra sem me atwa na ba kateng jisu ngi dwai amen. Inyo ya kicing penbena. Nagaliang jong ka singing committee, but nagaliang jong ka balang nadadan. Sa chaman kini kilong kijing menana kilang jong ka singing committee. Asyai ka singing utray arp nyotrek jun bulan November nado ka por prabaji minister indone ka devotion. But nong alam megani ka devotion long propostor bantilang bersat. Kajing seng pat ba kan sedang dekat Polish Pavuji ada Polish Statement Step ini agak jirwai revival naga balang Presbyterian di Noston agak Polish Steng kena ka praise and worship but chairman jangan jing seng no chairman jangan jing samla Presbytery ke jongi boleh berduai Mr. James Donald Carsentiu lumi ki jinga ingo kabilang lumi ki jinga ingo minio akas choir naga standing choir jing samla Noston District but ka standing choir jing samla New Noston District. Ini ang jing benar, but nong yalam ke praise worship asai mustap ak Polish Steng ilong propostor bahakupar khonglam. Kini kilong jing benar nak ilan juga sing committee. Mr. Chairman, kini kilong jing benar nak ilan juga balang. Lagripat ya borok ki bulan ki supervisor bat ki volunteers juga balang hadin balwai ka ni ke jeseng bakin ya ap hang ni ha pandal nak bentai jongi lang borok kum ki record bat ki delicate kani kalau ngaju penbek ban last time step borok ki kali jong ki record ki delicate bawa nadu ke jeseng step bakin sengubha ban penyang ki kali jong ki hang te ha phalau jong ka yimani Ki jinga sang boro akan ika festival of praise and worship nadu umta ka janmet hadu bandakut kinlong bet ang ni hapandal hakaji sishan ya kaliang jong kebalang ngila penbet ba ngin peni ya ka live stream ha ka YouTube channel ya boro ki jasang ha ni ka festival of praise and worship hani na ka daw jong ka jing bomdon jong ka internet nginum la su ban le kumta tenrei Nin record ya borok ki
GSM yaki program baru bat ngin sa upload ke YouTube channel juga balang tihadin kita ngin sa yayu ilang hakani ke YouTube channel ini kilong kijing pun mana fresh buat Kublai shibon teman pesan ya kecing pan kentang ya kecing aingo kublai kerku nak banta jongpi kublai shibon ro ya kecing sang samla lat waitang kabalai ngi kecing ruai besngo tenan lengba jongin kapur bat kibalabu ro ya kecing keli nak banta jongi kum ki para samla jong kanong stone presbytery ngai hangi wai pi wai bangin yo banjuba ban ya perkhat ya kai ka ba ki kon samla ki labo ki jingkali nang ta ka jingem ki jungi ha ka ba ya dei bet khamon ka chong blai u blai nang kerkhu yi pi nai pi ya ka man si jong ka jing sngo yi ya ka ban pla yu try lengba jong ki sur jingruai tementang nya poi no syakawai pat ke banta ya kaba ngin sayo ban ya sngap ban syashkor ya kini ki program ya ki balabu lengba juga ni kapor ya kaba imastar ya angnut thaba in sayalam in longru inong penya ya kini program mastar ya angnut thaba ni penpau ya kecing kublai ya pi lengba juga ni program ya ka bapi bila penkongo ya ladi bapin penya ya kini ke benta jong kini ke program ya ka bas ka singing committee hi kalapan kre kublai una kerku ya pi kublai yalam ya pi badu ai pi ka boa ke jing stan ke jing so tho me ke jing champagne ya ka ba pinla ban penyai ban ya kani ke banta ka labu Ahmad Jongpi te lengba jung ni ka por aswa bang sai tino ya kani ke banta ke badang sa hai mister yang no thaba Irwai kuwi kan ba jing irwai ka ba aspa khandai phua aspa khandai phua bat ka ba lai phua haba atrai ki kam jong me nga perkan kanong adam da jing lengo bakra ngai ki klor ngas ngau jing reu pertan leng saudong ka bor jong me ka pa men sim jong atu yero yang trai melong bakrau melong bakrau men sim jonga tu ya ro ya utrai melong bakrau kum tu bro sau tu ligit khan bat ka chorus number jengwai ka aspa kandai pu ar tung ne yang haba atrai ke kam jong menga perkhat kat nunga Jing leng go back crowd, ngai ki klur, ngas go jing riu pertan, keleng sao dong, ka por jong me ka pao, ben sim jong na. Ngai ki te ke madai
su sing ben sim jong a Kani pan shem panglut ngam la menta akading na jingkit kai jong nga uba usha uyap ban pelait paryanga ben sim jong nga ban lek shang nang dea nga un shao ya u kangu kaya ro kan yai sa wa ngan penaru bu play u long ba crowd man sim jong nga Tung ini pendam kecing doai. Ngi aingo yami oblay pa jing bah bening namar kini kapor ka koridor e ka bang yo try. Bangin ya lumlang ha kini ka jaka ha kini ka madan kin ko try bangin yo ban mani ban penon burom ya ka gerteng ka ba im ber ka badon bor tame ka chongmi. Ngi aingo yami ko try bamem shimla ino yangi kin ko try. Lingba juga ni kapor ken ko try remi walam ko try ki kejat ki batulot ki jongi try bangin yo panwan ban syakri ban penon borom ya ka kerteng ka im ka jongmi hoi try nin sayo ikani ka singing festival ken ko try bat ngidawan hakmat ka kejat keding pena ka jongmi ken ko try ban kerpat hami ken ko try men the no book ilo jong men si mo khoi apdeng jongi ken ko try bangin yo mat shishai ka jingker khu ka jongmi e ka jing eat ka jongmi bat kham tam e ka jing ai e ka jongmi ngi duai ken ko try jisu e ka ba menum ino yengi leng ba jong ni ka program ken ko try kerpang e ikinong ye shim benta ken ko try Hakabakin sa shim ya ka bentaban sam ka kubor lingba ka jingruai. Ngida ngets kem bak ina kermens kem kin ko try jisu ka jingruai ka bangin yo snow kin ko try kinda longki dawai ka bakin Gunum ino ilo jong syakri try. Mila jet ban penyang ya hakani ka khelep mat ka pamanta. Dorak lang yengi barok kin ko try kini ka Porsche ka kamera ka bahaneng pensum pensle bat penkup bat pendap ingi do mensim kin ko try bak ko try
kini ka por bangin yo ban yero ban mani ya ka kerteng ka jong mi ngada doai ngada pan kini bro kling jong Jesus Christ belong uju minin mentah ba chika arta bam chukadru amen. Mr. Chairman, Bapanyat kini kajing syukri ka jong yu blay kini ka janmit ka pementa. Kinong kitkam jong kajing sing samla jong kanong Stone Presbytery ki pastor ki pro pastor ki teman besan ki dekat jong komiti balang ki longkpa ki longkmi ki para samla ki balong ki men bat ki para ki jonga bat kum juru ki hep ki berit ki bayo penyedon ringkat bat ngi kapor kani kapor ngashim ye kani ka kabu ban ai ku blay ye pi baro ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong nong penem mu jongi u Jesus Christ ngawan ra ru ka jing ku blay na ka balang ya ka banga ngadon bat kum joru ngawan ra ya ka jing kublay na ka yeng kesem ka jonga ilok ki jonga bat kum joru ikoni jonga i badang khatwei benai nga karpat akhmat jongpi kum ka presbytery ba pen kan maule mi ka yeng kesem ka jonga ha ki jing duai bo blay unang yai kerku bat unang ai ngi kom met ka bakot bakhya ya ka banginang la banyak syaprang haka jing em ka jongi haka bakenja do bat kum juru haka bakenja mensim kalong kemit ka bakriat di ka mensim ka jongi ru kala terang dik dik bangin yo snow bat min sngap ya ki kubo kam Kijing sing samla district ki baper bakin sam ya ka khubor ling ba kijing ruai hagi bentar ki baper na tips kam wat mga basyong sini sepo ru ngalakiyo namar ka kriat tipsu sama pile ki basyong samadan kalong kumno henry ai ba kani kijing kriat kadum long kadang bangin maning in syakri yo blay ubaim di swab kalong kemit ka bakriat bat na kwa ban puli no ya kini kinong isyem menta ki badai hakani ka singing festival menta ka janmit ti kat mga dang khot iki kerteng lesi kan kampen suk ya nga yo lesi ka don ka jing pen pep leni kumni kumtai ti ngan itho khnang mangan yo ban penbet ya ka rukom rawai ka jongpi ti ngan puli ka badingkong ka solo na ka jing sing samla nong Renyang district toh idon tenang ta ka duet na ka jing sing samla Klik Maulik district oh syatai toh ka blai shibon ka trayo na ka jing sing samla Plang Dilon district oh ka blai shibon nang ta ka quartet na ka jing sing samla Ninong Stone district dan dah nang ta ka choreography na ka jing sing samla Nong Stone district kadon dah ka choir na ka jing sing samla Morusiar district oh kulay shibon to na jingay mo to mlilay di nang ta ka acapella na ka standing choir jing sing samla Nong Stone Presbytery toh borok kia don mismo tenat by borok kia wan sekini ka jing singing festival di ngayeng hangni ngalak piyo pi long kumno situ kan kampen saat kendiat deh lah dangin ya kam ya penrehem mi kemensim ke jongi ngin penrehem om tang ya kemensim lewat kijing mo jing perkhat ke jongi ru di syua mengin ya ceprang kenang makan pen saat ingi kendiat tinggal kuak penlek kai pi gawe ke jing lek kai ti lek si tong ni yang lang kan kampen saat ini kendiat lek si mo doh ngaru malak kriat yang ni mo ti siapa ke ni lek
bat ka jing internet ka tien ka jong blei ka om dong ini ruai ki jing ruai ki bas ngot nat ki jing ruai ki bat thamai bat ngine kenot ki sur bat thamai ringkat ki jing tem haki ksai bat ki dui tera bat ki nebel di aku ai ngilang baro wat ai lat ki jing khiat kan om ba thep ki ti pla patulun jong phi ni wat sno ka jing saat ka don Ringin long lat lut, pantap kikti ke jongi, ngin long lat lut, bangin shat. Namar ngile ya kini, om nam ta jongno. Hering ngile ya kini, nam ta ke kerting ke jong utrai, belum nom pene mu jonga, baru jong pi. Itu ini long lat lut, ngin yerai kini ke jong rai on the turoi peneng kan sawa. On the turoi peneng kan sawa, hajeng mi pat pat. Cita Tiak tapi, boleh khiat pelat ner lagi semtiak. Idur long kuning tu. Turoi penengkan sawah. Ladi beneran tu jing tiak ni mon, tiak no. Tu ngilong lat lut. Ngin rai kini jing rai hakasur jong jing kemen. Ngin rai de jing kemen de jing po samrikhe. Namar 8M yangi. Bat ngin habang idon hang ni. 8M yangi de jing ai ke jong utrai. Bat habang idon hang ni ngin up kenya kata ke jing khot jong utrai lanu kan long ngim tip ringin long kilo pen kre ngin ruai de sur ka bajam ngin ruai ru de jing thap kti knang bangin yo ke jing saat de kumjo I monitor ke keyboard sama song Ini peteng ke dekat ke balai, bat hadian ke tang siat ke chorus ma. Ini ngakwa ban sngau ke sur ke jong pi ma. Te ngini tem ke ngini ya ke dekat ke baar, ngini ya ke chorus, ngakwa ban sngau ke sur ke jong pi ma. Ngak kurpat kini jing tem ap shamo ngakwa ban sngau ke sur ke jong pi. Anda turoi peneng Jisu unmi. Kam jam. Ta khen chỉ xiên ya ki rêu ku jong u
penerang sedang yok jing saat kiliat di ini serap no ya kini ki artli ki jing ruai kata ngak semua bahasibon pan kerpat ya ka Solo na jing sing samla nongren yang district bat kumjuru ka duet na jing sing samla Kli Mauli district. Jerusalem bathamai kajing rai kani kapor kani kalau kajing rai ngabat phiru ni don kajing kerman mom ha kawi kasi yo ban detang kani Jerusalem ka bathamai ba utrai jangi lopen kre yang ngabnya phi Jing ye chong mi ha jing em jong a kat cha wa pek pa pa nga I tang jing gur khu gur hai pen ban ya me ngi klet manu ba kat pa nang ya kisi nhiều sudah wat đi belajar jauh syadin loi ban rando dan ki balai yang skem riu try kin yo Jerusalem
Hello check. Kakitang jang kacang dengan ai pimenta kalang WhatsApp ting. Shine.
yat dang sngus at dang sngus at pat dang sngus at deniam kijing ruai kisur ki babang bat ki basngu thiang angasat kan mau da ngilet sha ki restoran ki ba khambha sha shalong kisat ong ba kabaningkong ka starter mo daladap ka starter ki wan saki main course daladap ka main course wan saki ki dessert mo tingi dang dep tang ye ki starter mo ti awan ska main course lele shibet tep sho mo tingi nang ye khmi lenti ti shwa bang ini poi pat skiwei ka baningkong aku aban ai khuble ye kini ka artli ki jingruai ka solo pat ka duet ka solo Jerusalem shnong trai manu bam kwa ban poi shata ngi tingi thrang dik dik ban poi shata kaduet ko ong WhatsApp ting hapdeng ki jing dongin long ki baslur bat ki bakhalan ti ngin ya ai ki jing thapti sai sien pat na kamantai ki ni ki nong rai ap mo pat kut nga ngayeng hang ni ngali kum bos mo hap nget pe bong nga ngin ya pen pher no ki jing thapti khndiat mo ti ngada ong ngakum ni thap kum ni ti lo nga artli thap kum ni lai teli kumni sau teli kumni barsan teli kumni mo dang ini persang ban thap ti gi mo kur kom compare to ini sedang we are lai kamjam compare khindiat mo to ngin ya ina point no sui ko benta bat ngan sekerpat no yakini ki lai teli kata ka trio ka quartet bat ka choreography kini ki lightly kan long no ki balapan kre te ngin yo shwai ka trayo na ka jing sing samla plang dilon district ngin yo ya ka quartet na ka jing sing samla new nongstoin district mat ngin yo ka choreography na ka jing sing samla nongstoin district te shwa bangin poi si kata ka benta ngalakwa bangin yeng lang si sien ngin yo ban pen khi no ikikti ki jat ki jongi te ngin yo ban rai katu kanik ligi chorus bat hadin kata nga sekerpat kini ginong ichimenta bikin wan iwei hadin iwei te na ka benta ka ni ngakwa bangan khot iki para samla ki baju rai lang bat nga ha standing choir jong ka New Northern District bikin yuan ya rap lem yang ha ka benta ban ya rai lang ni kini gi jing rai kideru kumju ki action song takadang kwa iki bakin hikai ya phiru malu malamo kat bala khlang bingin yo pen khi ki ki jat ki jongi ma dah ngin ya ruai kat tukat ni tili jing ruai kini jing ruai ko pementa kini jing ruai ko bangi la jing ruai paman ko por tangba ka compare khindiat na ki jing ruai ngatrai pi baro pi tip hi ka jing ruai ko ang haba mensim jong utrai ki hanga ngan ruai ko musim David haba mensim jong utrai ki hanga ngan shat ko musim David ma dong ini yeng lang no hani ko por ngin long lai lut ngin shat ngin ruai ko musim Kong, kami siam jonga tu kurkuyu try, but baro kabahanga. Ini rai kini kapor, ini rai tu kecing kemen. Namaru Jisu lah penem yang amat dia pi. Ini long kita pelat lot, ini pensaat je lah dia. Hak kami siam, baik kecing mojeng berkat kejong ini, dah kabangin rai kini kecing rai. Tuh, haba mensiam jonga try uki hanga. 1, 2, 3, 4. Shot
shat mudur de ngada pet ya PM ong shat kum sim David de ngam tribe you David sim David shat kum tu sim David shat kum tu se sim David de da kajing kemanam la ringkat kajing tam ha ka jaka shong chung da yeng ba da shat mengipat de takdir sim putra ikulong lai loi kini kapor ini shat da kajing keman namar la pen em yingi kumbang laong bat habang ikmen gin long kumus em David and shat man rai da kajing keman ini rai yang sai sien ma da long ki balai loi ma kum ki sang la gin long ki balai loi ma sai sien 1 2 3 4 Peter barok tu kejeng rai J is for Jesus, O for others, but Y is for you. Ma, tolong ni, dengan bertanya isian ma kau. J is for Jesus, O is for others, Y is for you, you, zubi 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 zu, la la zubi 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 zu, la la zubi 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 zu. La la la, kalau ngom ta lah kot ma, ngin rai sien ma, kam stat ngin rai. J is for Jesus, O is for others, and Y is for you, zubi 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 zu, la la zubi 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 zu. La la la, J is for Jesus.
shong ma kinang wan biang kijing rai di ngilong ki belapan krek di nagerpa di kini ki lightly kata ka trio na kijing sistem laplang di loin ke quartet na ka New Stone District bat ka choreography kinlong ba ki belapan krek kowe hadian kowe ma Kekerteng jong kajeruai ke samla tolong kibastan.
Hakabari ya ukrisla sa notna hanta Jisu ula siu karam kuna snam kalaja hanor dipna namar bangsatku kipok jong pi jong na
shake the ground with the sound of revival. Let heaven roar and fire fall. Come shake the ground with the sound of revival. Check, check. Teh kini kopor. Ngai kublai kini ki light lagi. Jing sing samla ki balai le minot. Ban kre kini ki jing ruai. Kata katrayo nang taga quartet bat kam tam bat kerpang ga koreografi. Kalau kemit ke bakriat Henry kini ki samla ki la mi kmat banlek ke koreografi bat kalong ke ege bat itnat katrayo kalaruai samla tungin long ki berstart banginum klet yo play ke quartet kalaruai ke snam ujisu tang maka ke balak pensat khut pari ki pop ki jong na jong pi bat ke koreografi kaong God is not dead, He's still living inside and roaring like a lion. Ublay umpat yap. Udang surely is alive and he's living in the inside. Udan hapok jongi. But hapok jongi kaong tukajing rai roaring like a lion. Kerho kumusing. Mah so tenat gini samla kilami syafrang kilami syakmat ban minot kamde ke besuk Shui perlok panwan berwai panwan bersyak hamtu ganong ye pi kilek shitom ha ban praktis kamdei ka besuk ban yelum yi ki samla ban praktis ka por ka bakhim krek aingo yo blei ba kini ki samla kila ai ka por ka kerpang jongki na ka ban ban krek ni tungin ai ka jing thapti ba kham jam nam ta ka jongki de ngai kila shat ngai ke jing shot jing di choreography na kanong stone district kalapen kwa ki lang yang aru kat bang nang pet ang ni ngalak kwa ban ki lang di mentang ini ki lang no kan nginam ailat bagi samla da kanong stone kin ki tam ki kin shot yurung in shot dai kwa na man shot ban kam saat kamen lu dai tu ni yang lang ni roi sekat no kat li ki jing roi ba dian katang sekerpat no ye kini artli berkata kadai ke choir na jing sing samla Marus Air District bat kumjuro ka acapella na standing choir juga jing sing samla nam Saint Presbytery ni ruai ka ba mangabat mapi ni ruai ba haman lagi jing sing singing festival na ni praise and worship bat kata kadai jing ruai walking in the light ma okay kenapa kan pensok bat kan penitelan ba kenapa jing ya action ke jong ikan lo ka berhenti walking in the light show shatai ma sawan sa sini walking in the light of Jesus. Nam tama, biang.
in the light of Jesus. I'm walking in the light of Jesus. I'm walking, in the light. Oh, in the light. Oh, I'm dancing in the light of Jesus. I'm dancing in the I'm dancing, dancing. I'm dancing, dancing. Well, in the light. Oh, in the light. Oh, I'm jumping in the light. Woo! The light of Jesus. Jumping, jumping in the light. Woo-hoo! The light of Jesus. Jumping, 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 jumping. Well, in the light. Oh, in the light. Whoa, I'm twisting in the light. Twisting. Come jumping right. Twisting in the light. The light of Jesus. I'm twisting, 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 twisting. Well, in the light. Oh, in the light. Oh, I'm shouting in the light. Woo! The light of Jesus. Shouting, shouting in the light. Woo! The light of Jesus. Shouting, shouting. Woo! Shouting, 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 shouting. Well, in the light. Oh, in the light. Oh, I'm dancing in the light. Shout, dancing in the light of Jesus. Dancing, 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 dancing. Well, in the light. Oh, in the light. Oh, jumping. Light of Jesus. Jump, jumping in the light of Jesus. I'm jumping, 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 jumping. Well, in the light. Oh, in the light. Oh, dancing in the light of Jesus. Dancing in the light of Jesus. Dancing, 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 dancing. Well, oh, in the light. Oh, I'm twisting in the light of Jesus. Twisting in the light of Jesus. I'm Chong, kadang gue ke jengruai ke tian maram mah, kata ke jengruai ke dia kau ngakan, kanu ada yang nyupi tiap ke jengruai, ngakan usian yang toh,
Ini ruai mah. Siapa? Ngan ruai cuma ngasih sin. Ingin saya buat mah. Kajing ruai kau anggum ni. Ngakan usian cicaya ngah. Usian cicaya ngah. Usian cicaya ngah. Usian cica-cica daerah malumala. Usian cicaya ngah. Ngakan ulah penem yang ngah. Ngakan ulah penem yang ngah. Kamon kadiang ngancat penki kikte kikjat. Ngakan ulah penem yang ngah. Mah. Ngakan ulah penem. Usian cicaya ngah. Usian cicaya ngah. Ngakan usian cicaya ngah. Usian cicaya ngah. Usian cica-cica dere malu mala. Usian cica-cica dere malu mala. Usian cicaya ngah. Apa? Long ni, dekat peningkong kelong ngakan usian cicaya ngah. Dekat Pak Arpat ngakan ula ben em ya ngah. Ula ben em ya ngah. Ula ben em ya ngah. Ngakan ula ben em ya ngah. Ula ben em ya ngah. Kakros kong kamon kadiang ngancat ben kikik te kikjat. Kamon kadiang ngancat ben kikik te kikjat. Ula ben em ya ngah. Ngakan usian cicaya ngah. Usian cicaya ngah. Usian cicaya ngah. Ngakan usian cicaya ngah. Usian cicaya ngah. Usian cica-cica dere malu mala. Usian cica-cica dere malu mala. Usian cicaya ngah. Ngakan ulah penem ya ngah. Ulah penem ya ngah. Ulah penem ya ngah. Ngakan ulah penem ya ngah. Ulah penem ya ngah. Kamon kadiang ngancat ben kikik te kikjat. Kamon kadiang ngancat ben kikik te kikjat. Ben em ya ngah. Kamu ni ba? Ilek ni. Kamu kau ingin ikai pibuno berlaksana ma? Tolong. Kamon kadiang ngancat ben kikik te kikjat. Rak kejat silang ma. Ma. Kan kamu setelah ma ilek biang tu. Ngakan lah penem yang ah. Ngakan ulah penem yang ngah. Ulah penem yang ngah. Ulah penem yang ngah. Ngakan ulah penem yang ngah. Ulah penem yang ngah. Kamon kadiang ngancat ben kikik te kikjat. Kamon kadiang ngancat ben kikik te kikjat.
teh ni kapor inum perslam shu kapor ngan khot no ya ka choir na kajing sin samla Morris Air District pat kum juru long ki wala pen kre ka capella na ka standing choir ju kajing sin samla Nongstoin Presbytery. Now
Hello. Check. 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 Hello, check. Check. Hello, check. Log lada pikwa bansai kutagi pop tuan sadagasam kunlang ron wanda shanya lut hajing ai ejongku tuan sadagasam kunlang ron tuan Tuan San, agas nam kunlang rod, lapot latam, yapi barok shiren yeng. Tuan San, agas nam kunlang rod, lada pito, bonjing kono pres, Tuan San, agas nam kunlang rod, ukun jeng sok pen pen sham shilen ten, alasat agas nam kunlang rod, Tuan San, Tuan San, agas nam kunlang rapop latap pibarok shiren yeng. Tuan San, agas nam kunlang rod, avas ngipi kasmi sanpoy syapan alasat agas nam kunlang rod, namar bapi iban song bonek dajing sadagas nam kunlang rod, Tuan San, agas nam kunlang rapop latap pibarok shiren yeng. Tuan San, agas nam kunlang rod, Tuan San, agas nam kunlang rapop latap pibarok shiren yeng. Tuan San, agas nam kunlang rod, Tuan San, agas nam kunlang rod. Praise you, Lord. Kini kopor, ngila poy artat bakut jangan ni singing festival ke jongi. Sesien pat nyai kublai, ya gitu ke artili ki kowe kata ka choir nak jing sing samla Marusia district kabal ruai shapang ke ing beneng. But ka a cappella jong ka standing choir jing sing samla Nongsten Presbytery kabala kren shapang lok lada pikwa pansat khoi ki pop ke jongi
Don Bor Hakasnam Kalbari Tungin ai kajing thap ti na kabata ka jongki ti kumunong penyat jongka singing festival kini ka janmit ngamla kam ai khublei ya baro kinong ishim benta ha kini ka singing festival na do ka solo ka duet ka trio ka quartet ka choreography ka choir bat ka a cappella na kini ki jingiseng do jingiseng samla jongki district ki baper ki balaya shimbenta shitham ban penlong ni kini ke program ke jongi ke bajob ngamla kam ai kublei ye ki nong yelam baro ki balaya shim ye la ka jingit kle ban yelam ye ke choir ban yelam ki solo bat kumne kumtai ki babon ki benta bi haban pen kre kam dei ko besuk kumangala ong ye pi henry ni aingo yo blei namar ki aka baro ki long ke bapla bat ngilio mat shisha ye ki jingker khu lengba kani ka singing festival ki jingruai ki khubor lengba ki jongki ki la long shisha ka jingker khu yanga hangni ubayeng bat ubayalam bat ngadang it skamru kala long ka jingker khu ye pi ki bayo snow bat skap ye ki jingruai hakni ka janmi te kani ko por ngam kwa shuban penslam ko por kala nang yat te ini ruai sekatuk ani ki jingruai bat ngin sio ban penwai no artat ye ni gajing seng gajongi de ngin long ki balai lo ni ga janmet ngin roi sakat tu kan ni teli ki chorus ngin ye yeng lang bat ngin sio ban penwai no ye ni ka singing festival gajongi tu ni yeng lang bro ni ga janmet ko pamantah kwa ingi lang bro long ki balai lot ni janmet ngakwa bangini shimenta biang tang bangin yo ban hadian bangila shong bat sap kitu gijing ruai di ngakwa ingilang borok in yo ban ya pen ki biang ye ki ti ki jat ki jong ye se sien pat ni ruai biang kitu gijing ruai haba men sim jong utrai ki hanga hadian katang sio ban le kendiat kan soi bangin yo ban mani yu try ling bangani ke singing festival ke jongi long ki belai lot ni janmet bangin shat bangin rai kumus em David ma 1 2 3 Muslim
wa ngin sim mentalang khnang ba ngin yo jing saat comment ke jongi ban ngin yo ban Christian ham yo try ngin jan mi sai sien ngin rai bian ke jing rai walking the light ma sai sien ngin ban good not hi ngin jing seng ma rai come stand ma walking in the light of Jesus. I'm walking in the light of Jesus. I'm walking, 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 walking,
lok pi kaktin ke jong play ke gospel ke jong mat jong Yohanes ke lenong ke basau ke dekat ke ba arpulai ter ke ongkum ni henrei ke por ke ja bat ke long mentaken haba kinong yamani play ke basisha kin yamani ukpa ke mensim bat ke basisha naba ukparu uat ye ke bakum kita ban yamani ublay ulong ke mensim de ka de ye ki ba mani yo ban mani ka mensim bat ka basisha para samla jo kanong ston presbytery kani ka por ka corridor e ngam kwa bangin mi na kani ka jingye seng bangin ong ba kani ka singing festival kani ka janmet kalong ka ba shongshit ngam kwa ba kani ka singing festival kani ka janmet kan long ka ba shongshit henre nga kwa bangin mi na kani ka jingye seng bangin ong ngalayo mat ya ka jing pantamai ka jong play ling ba kani ka singing festival ngam kwa pa phin mi nang ne ban ong ba kata ka jing shong shit kan kut no tang shipor herenga kwa bangin yet ila jong ka jing em kani ka jan me chong min penwai no kani ka singing festival ka jong ni nga kwa bangin kmet lagi khmat shikilong namar nang ta kawan ka jing hirap ka tien ka jong play ka ong ba ublay uwan ikinok mani ki ba shisha ki ba mani u ha ka mensim bat ka ba shisha para samlang ako ingilang kani ka janmet bangin yet iladi habang si ruai ka jing ruai ka ba lais pa arpo kandai tongin puson iki kentien ki ba dan hapo kani ka jing ruai banong mensim jonga wat let shania shiki hakithala jonga prathe menong im jukendo ubaringkat bat ublay ladangin poish kudu khot ka baar tongin yet yelade bat in pusan hakani ka janmet ka mamta hatongi kloi ne em ban ong kublay ya barok ki jing sobha jani ka perthei kiba don hakani ka perthei barok bat bin ong atrai nga kwa bangin sulok bat ni ban ong namar de tang kataken kabalaban penhon ni kamen sim kajonga bat habang ipois ka dekat walayin ong try ale me bakam itnat awan se try pen itnat ni kajingem kajonga try ngala sniudur namar ki jing sobha jing ni ka perthei try ngala shem ki jing e ki jing janjar try ngala shem ki jing pang ki jing shitam ka jing em kajonga ka mangsi ngamat ki ding penkyang ngamat ki rai e ki rai dam ki eryong ki bawan lan shop ka jing em ka ying sem kajonga try lapen sniudur no yang ada kini ki try bat nga kwa ingilang borok kini ka janmet minong ali try me bakham itnat ban itnat se try ka jing em kajonga mar nga don kam ye me try banong penkloi kenrat ngala e ya me tongin ye ruai kini ka jing ruai ha ka sur juga jing duai bat ngenda pursan ni ki kentien ke badan hapo jongka bangin pan ka bor no play men sim jong play unya laju yang jong ni ka janmet bangin mi na ni ka jing seng ngin mi ringkat ka jing patmai bor ka jong men sim ko jong play tungin penjar-jari la ka jong ai ka ni ka por ka ni ka janmet tungin penjar-jar bat ngin puson kat bangin ang penyat ki jing tem ki jongi ngakwa ingilang ngin puson ila ka jong ka jing em bangin yet ila de ka ni ka janmet ko pamenta
Shondo Hagadono Ale Shondo Hagadono Benite Natraya Ben gloy ken ra gloy ken ra gloy ken ra Shondo Hagadono Ale Shondo Hagadono Penitenat Jesu Hoy penitenat raya Jesu Gloy kenrat Jesu Hoy Gloy Nala in yami Ni ai ngo emi trai Namar kani ko por ka me ai ni trai Pengyo manwan ban mani gen ko trai ka kerteng ka ba em ka jom Trai ni riang hang ni gen ko trai Ni gum ki breu ki ba theli gen ko trai Henry ni tep scam ko trai men wan gen ko trai ban pendap iki don ki jong i do men sim ko jom Trai wan ban penitenat i ka jingem ka jong i trai kung ki khon sama jo kanong stone presbytery ken ko trai ngin long kita ki badap do men se mo jong ngin long kita ki bala penitenat no ken ko trai do men se mo khon ka jong me ken ko trai para bangin mi nang ni ken ko trai ngin mi ki breu ki bala mat i ka jing ai e ka jong me ngin mi ki breu ki bat mai ko trai bangin nama mela thau thmai ngi ken ko trai Jesus Jesus Ni nyarwai biang ka dekat ka bakado sa sisin para din katang sa shibon aban kerpat yai teman besan biren syang pensai bo ka jing duai nam ta ka program ka bang liop ban pendap kum juru ben pelat ini da ka jing kerku bat penuai ni nyarwai ka dekat ka bakado sa sisin ni nyarwai ka sur ka jing duai Hagadono
ngui me ablay no mar ko por ka bakar pang ba melalam jika jingi seng samla jong ston presbytery bangin yo ye kene ke janmi ka badap te ke jing kurku leng ba ki benta jong jing ruai bat ki wei pat ki bingila yo leng ba kene ke janmi ni duai ban kurku yang ke jingi seng samla ni tip pamela kurku ye ke jing em ke jongi rangi duai men kurku yang ni ba bangin mi nang ne ko kanra ngin long ki belapan thamai bor ya lade mau ya la ka jong jing sang samla bangin slek phai nang ni chala ki jong ki cakasa ki jongi ki ying ki sem ki jongi ni lam bet ki jing ya denti ki jongi ko kanra ngin yo wan poisuk chala ki ying ki sem ngin penjak that ya lade ha kana ka jan mi lang ba ka jing sumar sukher ka jong mai bala shai na tu por phra ba jing se yo ban teng pat jika jing shakri ki jongi ya ka kerteng jong mai kum ka jing sang samla ibu tie khamat jong mai e barok ki bang se yo on pendep ha ka sngi ka bala shai itu duai ki kerpat ba men punon kam ku kanra ka jing sang samla lang ba ka sngi ka bala shai ru barok shi sngi e ni se yo on pendep kan long ka jing ku itu barok ku kanra ki ba yo yeshi menta ku yo sngoru oi lang ba ke youtube ke baka balang kelap krek rengkat ke jing sang samla hagi sngi ki ban sawan dalayo lat pelak jaka gitu ki bom yo lat ban don ban ngiru kin sio mat ya ke juk ke jing kurku bad aga bagin sepen wai no ya kena ke jing syakri ke jing penon buram jingi ke kerteng ke jong me tura ai ke jing ai ke jong Yesus Kristus tura ke jing ej ba ke pala ke mayan ke jong blebuk pa hoi lam ke jing slok ke pun ke thiang pa yep bor ke jong mesim ku ni lai ke jing kurku no wei blei kin jong sa ba ni lembar kita barok kiri ku kiri ngai jong me kedon hang ne bet keleng ke bertai mentah du hala kertaru